Skhem payat Kata Kaba don apa pa uno on shino yakapan siana pa pa uno on nino yakaburong jong pa tupi hakong kibanet bentahan sau đông jong nghi đau ya chính tha là hơi lên đi vẫn nhớ ta thấu su marba và lên ông cơn nghiền ôm giấc mơ hát mi ngawan kloy mat kanong ngadon yapi tumat Skhem piyat Kata kabadon happy pa uno on shino yakapan siat napi pa uno on pino yakapurong jong pi Jinglamphrang kiwa wala jing tin ju muôn dài kiba in Skhem bak yai ne hadu Kaba ko in your light in shadow keep on to go hát mi ngawan kloy mat kanong ngadon yapi tumat Skhem piyat Kata kabadon happy pa uno on shino yakapan siat napi pa uno on nino yakapurong jong pi hakaban nyngkong nga aingu yo blay bolapli hangi kumga Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi bangila ban yo ya kane ka penta ban rakhe ya ka women's week bat ka women Sunday langba jong snem hajar pulai nga ai ku blay ro ya ka committee ya ka program committee jong ka Jingiaseng Kynthei
Synod Sepngi ka ba ken mau ban bo ya ka kerteng jonga bangan yo man phla ya ka khubor ka tin ka jong blei ha ka ne ka por ba to blei un khu ya ka Jingiaseng Kynthei Synod Sepngi blei sibor na ta nga ai ku blei ru ya ka Good News TV jong ka Jingiaseng samla Synod Sepngi ka ba long ko wei na kilat bangi yo ban pen sapriang ya ka tin blei leng ba ka Good News TV tu blei un khu ya ka Jingiaseng samla ba kanang la ban pli sa ki wei pat kila na ka banta ban pen priang ya ka bor ka jong blei nga ai ku blei women's week but woman Sunday ru ya phi ba ro ki ba pe ya ka ne ka program jong ka ne ka Good News TV tu blei un khu yingi habangi yo sngo habangi pe ya ka ne ka program ba kanlong ka jingman toy kanlong ka jingker khu yangi iwei puwei iba yo sngo ya ka ktin ka jong blei te ha ka ba shwa bingin poi shaka benta ka ba don kam ka benta ka ba kongsan tongin ya bu khamat jong blei ha ka jing dubai tongin ya dubai ko pa jungi ba bneng iwan ban aingu e ye mekin rat nama ka jing don rungkat ka chome lembat ngi kum ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi bengila ban pendep ya ka ne ka program ka ba me melatan rong halor jungi kum ki Jingiaseng Kynthei ki batulhat ki baduna ablei e ngi duwai ro khmat chome isnei ban kar khu ya ka ne ka por ka ba kodor ka bengila ban yo sngo ya ka ktien ka chome lengba ka shakri ka chome to kren ha preng jungi kenrap ye ngin sha skor ya ka ktien ka chome bat bangin le ru ya ka ha ka jing em jungi ka ba man lagasngi to sngo yingi ha ka ne ka po na ba ha ka kerteng ka jong jisu ngi duai amen te ka benta ka ba kongsan ka ba ka Jingiaseng Kynthei Synod kalabu ya ka main theme jong snem arhajar arpulai kalong to bat Skhem ya ka ta ka ba phadon ka bala pinsyong nong rem naga kita jing pen pau naga lenong ka balai naga dokhat ka ba khatwei kiktin ki ba ongkumni hakmi nga wan kloi to bat Skhem ya ka ta ka ba phadon ba uno ru un shim ya ka pan sniat jong pha kita kilong ki banta ka ba ngin ya phle jingmot ha ka ne ka po la phya ya ka ni ha ki atli ki thim ka sub thim a ka long to bat Skhem ya ka jingai napdeng ki jingla jing pan pau lai khat wei ka sub thim bi ka ba ong ka pan sniat jong ka jingjap on ai jing pan pau lai i wei ka kitab jing pan pau kendiat hakane ka kitab jing pan pau la tho ya ka da u yones lengba u ta o angel bo bleu la pha ban tho shaka balang hapo Philadelphia u blei u ong ho u khile ban ong ho yones ban tho yakane ka khubor shaka balang ha Philadelphia ba uta uba khot uba shisha uba dan ushabi jong udaben uta uba pli te uno khang bat uta uba khang te uno pli kata kadai ka ba ujones open itu yaladi ba ublei open itu yaldi kata kadai ka benta ka ba ublei open itu shwa yaladi ha u angel jong ga balang Philadelphia bat u angel u yathu haudbet shapang kaneka benta ka kertang ka jong blei ka ba u lakran te ka kitab jing pen pau ha ka jingmot jong ka long ban pen pau ya ka ka ba ngem pat tep ya ka ban sa jalong ya ka ka bampat
ito khnang ba dakabo pha yakane ka khubor shakane ka balang kan wan ka khubor shangiru hakine ki por ki bamanta ka kitab jing pen pang ro ka yathu yangi bangitip bahakane ka lenong ka balai ka dakhat nadu ka bahnyo hadu ka ba khat lai habangi pulelot yakane ka lenong ngi sham bahakane ka lenong kidan lai tli kibor bar kita kibor ka benengkong kelong ka bor ka jong soitan ka batrai ka ba pengop yaki bangen haki but sianti jong u ka bor ka ba ar kelong ka bor u jisu ka ba wan ban penpau hakmat u soitan ha ka ya jong u ka ba biang ba u jisu u long u nong jap yaki bor baro omdan da ki weipat ki bor ki bala ban jap ya u bat ka bor ka ba lai ka long ka bainong ka bo blei wa yaki ta ki ba jap hakata ka jingele thong joki hakata ka jingye phet joki ka ba ngin se ya poi hakine ki dakhat ki ba sherum te habangi perkhat yakane kalnong kalong kalnong ka ba ai jingkermen ka ba ai ka jinghon ka ba ai ka jingtengen ya ka jingem jongi habangi pule ka na do ka dakhat ka ba hinyo hado ka dakhat ka ba khat lai haningi sham ba ublei u e ya ka balang Philadelphia ublei u buram ya ka balang Philadelphia namarba u ito ya ka bakalong ka balang ka bajap ya ki bor ki jong soitang ublei u shams ngau baru na ke jinglong jingem jong ka balang ha Philadelphia bat ka bas ngau tenat ka bauang bau ito ya ka hakmi ngala bo hakmat jongpa ya ka jingkhang ya ka balapli te uno ru umla ban khang ya ka naba phadan khandiat khansot ka bor haka de khat ka ba phra ba ka jing e jong u ka jing sham sngo pha jong u ya ka jing em jong ki nong Philadelphia kadai ka ne ka ba penla yau blai ban bo ya ka ta ka jingkhang ka balapli hakmat jongki ka balang ha Philadelphia ka long ka wei ka balang ka badan ya ka men sim jong ka jingi e ka men sim jong ka jingi tli ka men sim jong ka jingi long ko wei but what le da ka shong hapdeng saudong jong ka la kier daki breu ki bompat diang yo jisu lani ki breu ki ba mani ya usoitan hinrei ka long ka balang ka ba bat skempat ya ka jingai jongka ha ka Kyrpang ublei ubadan bot paro ulong ublei umnyau kor kumbu ong la da pidan ka jingai ka di sembai tersu pila ba dong ha ne lom to long bala ratno seduriau kan long ye pi ngasngok men ngasngongu e ublei ba ita iba khndiat khinsat ublei kelet iki ukhen kor iki bat nganget ya ka balang hapo Philadelphia ro kalong kumbalong mangihi te henrei da ka jingya lam ka start ka jong blei ya ka kala ban shams ngubha ya ublei ha ka jingem jongka bat shu ong bat phala riskham ya ka tin jonga phala riskham ya ka tin jonga bat phamshim lalen ya ka Kyrpang jonga kine ki benta ang phala riskham ya ka tin jonga kamon baka balang Philadelphia ka dan ya ka tin ka jong blei ha ka donut jonga
Bat ki breu ki badan habalang delfia ki long breu ki baya lap ki ba pynbaptis ya ka khubor ka tien ke jong blai. Lang ba ki kam ki chingle jong ki. Lang ba ki tien ke ba ki kren. Lang ba ka nuk ki long ki breu ke sngi. Ban perkhat bat ban pusan na ka benta ka tien ke jong blai. Na ka benta ban pen ngop ha yo blai. Take ka bingi syam. Ka result ka bami nakane ka baga balang Philadelphia kala pen ngop ha yo blai. U ong ha ka dekat ka bakandai. Hakmi nga ai tino. Ya ki ba nakataka senokok usoitam. Ki ba ong ba ki long ki chiu. Henry Kim long. Henry ki lamler. Kami ngan penle ya kita. Ba kinwan ban ya mani hakmat ki kijat jongpa. Bat ba kintip ba nga iet ya pa. Kani kadega result. Kabaka balang Philadelphia. Napdeng ka jing ngai jongka. Ublay usiw yiki. Dakabaw upha ya kita. Ki nong mani yu soitan. Bakinwan ban ya manilang bat. Kinong Philadelphia. Para bingit ka bingi yo. Nakani ka dekat. Haga jingem jonga simet ngas ngoba. Kani ka dekat. Kalong ka benta ka bangin perkat. Ka bangin le. Bingin yo iki mensim ki ba kodor. Ki ba ya le persya yu blay. Ki bompat pediang yu blay. Ki bompat itu yu. Tungin but ya ka nuksa. Jong ka balang Philadelphia. Tungin ai ba kine ki kentien ki bangi yo ngau ha ka ni ka por. Kin long do kin long snam ha ka jing jengi. Khnang bingila ban kring. Yegi mensim ki ba kodor ki ban phai pat. Sha ublay ubalong ukenrat jengi. Ban nga kermen ba kane ka theme jong ko woman Sunday. Mentau snem kan long ka theme ka ba ai mensim yengi. Bangin kot jingmot kum ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi. Ban pendan buram yu blay. Laha ka tien ka bangi keren. Laha ka jinglong jingem ka bangi long. Laha ki nugi benta. Namarba ublay haba upet yengi na beneng. Un syam ngobha ya ka jingem jong u. Ban ngila ban setru ya ka nuksa ka babha. Hapdeng kine ki bompat itu yo blay. Wat usai ta do dang ha ban let ban dam ban mani. Haki kijat jong ka balang hapo Philadelphia. Kabakan notam nganget ba. Ublay un penla ya ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod. Ban velam ya ki mensim ki ba kodor. Sha ka jingpen ka ba ka jong U Trai. Kasap tim a ka ong. Tubat Skhem. Ya ka jinget. Napdeng ki jingla. Bat Skhem ya ka jinget. Bat Skhem ya kata ka jinget ka bangadan. Wat kan ria. Ladi ki wan ki jingla nangno. Namangi tip ka tinu blay kala dap ya tur pa hingi spang ini ki jingla. Kamday syu yangi bangin snopala biki wan kini ki jingla. Kala day yangi bangin ong lapendam ya ka tin ka bakhot ke jong blay. Baki ki balatho lapendam. Kala day yangi bangin suya ro yu blay. Bo blay jong yu long basisha. Kumbu ong haki basman ong ya ka balang Philadelphia. Uta ubasisha ukren ya kini ki. Bat hakini ki jingla ki bawan. Langba ki bod jong ka mariang. Langba ki long breu ki man breu. Haki ki jingla. Dan ka wei ka jingla. Kabala ban kala klem ka jingtip ka jong blay. Kadan ha ka order ka jong blay. Namar kata kala
ya ka ban kala te ka eka ka badan kami ngi kalong hap deng ki ne ki jingla ngien pen skhem ya ka jingai jongi baka jingai jongi kam dei ban kala baka jingai jongi kan long tek bet tang hauta ubadan ka bo ban ai hangi ya ka bainong lene ban ai hangi ya ka jingjang nga ai ngo yu blai baka ne ka thim jong ko man sunday man tau snem kalong ka thim ka ai man sim yangi baro bat ka lok ka thim ka badan kam yangi ban perkhat kumnong in le na ka bantak i man sim ki ba ko kalong ka thim ka ba ai jingmot yangi bang nyim dai ban khi phalo yigi jingmot yigi jing perkhat jungi syapang gini ki jingla kinwan hagi sngi ki ba khaddo kinwan ki por ki ba shitam kaba ki breu kin e tang yaladi telada bi tho satang bangin yaro yuble baki jing pen dep jong u ki la nang orlong nak bai ka por shak bai ka por but hap deng jong ka jingla tu ngien bat skhem ya ka jingai ka batlat la daga long ka barit la ne la daga long ka batlat tu ngien bat skhem ya ka ta ka jing ha ka jing em jongi daga bangin mi tho ya la din ngong yo bahawan ka jingla yo bahaba ka wan ka jingla yo ka jing em jongaru ka ya kelalang dei ban yechwa yala de haba dan ki jingla bat haba ngadan pat ha ka lenti ka jong blai ngan kershan pat yegi mensim ki batlat yegi mensim ki bak duna ban la ban ya lame ki sha ka jing ngos kham ha ka jingai jongki ha ka dokhat ka ba shi phau ko ba ong na ba phala ris kham ya ka tin ka jingai sha jonga te ngaru ngan riken dong ya pha ha ka por jong ka jing ten jo ka ban sawan ja long ha ka per thai ba ro ko wei ban ten jo ken ya kita ki ba shong ha ka khndo ki ching kular ki jong blai ya ka jing em jongi kilong hapnang gi ne ki singla ngin riskham ngin kitop bai ya ka deng phna ka jong trai da kum no ke nyila ban riskham yala de da ka ei ka lal ka bangila ban pen pau chi wei bangi long ki ba riskham yala de ki bom ka la shu da ka bangi pek shaka deng phna ka jong trai utrai ula sha shitam naga bantah jongi utrai ula yap yapli naga bantah jongi utrai ula sius pa yangi halor ka deng pana hau lum kalbari dangi pet hau jisu ngila ban yang skam kam day yangi bangin shania halaga jong ka bor halaga jong ka jing start halaga jong jing shampang kadai yangi bagin shania bet tang ha u jisu ubadan bor namar ula kular yaga jing em jong yuang ngan ri kendong yepi habangi bat skam uong ngan ri kendong yepa naga taka por jong jing tenjo kaban sa jialong ha ka perthai baro ko bai bat banten jo ken yagi tagi ba shong ha ka khando ki jing ten jo yaga perthai baro ko bai hai jing ngau tho jonga ga long ha ki sngi ki ba khado ublei unri ken dong yangi onam sha yangi bangin sunto habangi bat scam yu ublei ru bat yaga jing em jongi namar kata ai ngo yu ublei bublei jongi uba yo i yangi uba khmi yangi uba tip yaga bor jongi kanongi don bat habangi tulat uba pen klan yangi habangi klumar uba ya lam yangi namar ka tin jong ukadan
haka donut jongi dei namar kata kadau baka tin jong blei ka hikai yangi baya ka tin jongi dei ban tho haki mauleng keniap ka donut jongi bengin la ban pendan kam yaki haki por ki bangi ya kendu yaki ki paro haga jing jongi namar kata baka jingkular ka ba kohdor ka jong blei ngin yo ban pediang yaka haga jing jongi ka ba manla ka sngi ngin poi shiga thim ka ba bi ka ba ong ka pan sngiat ka jing job un ai ka pan sngiat ka jing job un ai habangi phai shiga ne ka pan sngiat ka ne ka pan sngiat habangi pet yiki sport person mo kisat yo yiki khusnam ki ba pher bad habangi pet yiki ne ki ba yakhun yaki jingele bhabriu ki yo ban phong yi tu ki krong haki khle jongki ki ba long ki pan snya bad hakane ka banta haka kitab jing pen pau ko lenong ko balai kada khat ka ba khat ar ka kane ka pan snya ka ba blei un ai yaki ta ki ba job haga de khat ka ba khat ar go ong uta uba job ngan penlong yu richit haka jing u blei jonga te un ommi shu shabar ka ba nyngkong u blei un penlong ya uta uba job ya ki u richit haka jing jong u ne richit de un jing kershan ya ka jing kershan habai snai ka ye dan kam ya rigid uban kershan ya ka ye khnang ba kan Skhem but rigid ha ka hima ublei ne rigid ha ka hima ublei on bo yu ha ka ta ka jaka ka ba hi utep ngate ngam tep ha ka no ka benta ka ba ubu ladengin perkhat kat rigid unyo uta unong job la day yang ngaru bangin perkhat bangin long kita ki nong job haga jing ya le thong jungi kumlongin penle ya la de bangin long ki nong job daga ngin le bangin long ki nong job daga bangin IT kain ha U Jisu ngin yai duai ngin yai kyrpad ngin yai sherai yaga jing jongi bakan om baklalat lada ga jing jongi kam baklalat kan long ga jing ga pen sungu bhayu blei kadai kata ga jing jam ka ba ukular ba ye uta ubajam un pen long yu rigid ha ga jing jong u bat ka ba ar ga ong kum ne ngan tho halor jong u ya ka kerteng u blei jonga bat ya ka kerteng jong kata ka nongba u blei jonga ka Jerusalem ka ba thamai ka ba wan here nabdeng ka Jerusalem ka ba thamai ka ba wan here no blei jonga bat ya kita ki kerteng jonga ka ba thamai bat ya kata ka kerteng jonga ka ba thamai ka aneka jingjo gas ngoban hakam sim jonga ngamla ban pensha hedu kata hakam sim jonga ngas ngohun ban perkhat ya ka jingjob jong utau ba job u bleun pelong u rigid haka yeng jong u haka donu jonga ngamla ban pensha ya kata te kum u rigid tongin snotho unong pen Skhem bat ngan tho halor jong u ya ka kerteng u blei jonga halor jong uta unong job on tho ya ka kerteng u blei jonga u tho ya ka kerteng u blei haka dur jonga
Subo le ngalong gonong job. Ka ai ka bangadon ban ong hang ta. Lana ka ai ka bang unong job udan ban ong hang ta. Tang ka jing kemen sudah. Ka ba pendap yu. Ban ya ka kerteng jong ka ta ka nong ba ublei jonga ka Jerusalem ka ba thamai. Kita artli ki jaka ki ba ublei tho. Ha ka dor jong uta u ba job. Tho ya ka kerteng ublei ha ka dor jong u. Ba tho ru ha ka ta ka nong ba ka jong blei ka Jerusalem ka ba thamai. Ka jing job ka ba kat ka jing job ka ba pendan ber ka pan sngiat ka jing job on ai ya kita ki ba job ka long ka pan sngiat ka bom utshu lano ru but ya kata ka kerteng jonga ka ba thamai un tho ya kata ka kerteng jong u blei ka ba thamai te namar kata ka da ya uta u ba job ka jing job ka ba kat ka jing job ha ka hima ka jong blei ka bam du shu lano ru ka ban yo ban ya sen shanlang ha ka jingwan ar sen ka jong blei sa chi sen shakane ka perthai kano ko long ka bas ngokmen ban perkhat ya ka jing job jong ki nong ya mare thong to ai ba kan ne ka khubo ka khubo jong ko boman sandi mentau snem kan ya lam jing mut yangi bangin penjob ya ladi ha ka jing ya dei jongi baru play khnang ba ngin la ban yo ya ka pan sniat jong ka jing job ha ka jing em jongi te ha ka ne ka por ngam don sibun ban kren ban pasat napdeng jongpi hinrei tangki neki kentin ki ba khandiat nganget bangam dala ban pun sngotu ya phi ki nong pet bahro hinrei nganget bau mense ba khu hi un pen sngotu bat un pen shai ya ka ching em jongpi hagaman laga sngi tungin ong halaga jong ka do nu bangin syakri yo blai daga bangin ong ablei hame bat tang hame hi ka do nu jongi ka ja than namarba lei ba melong ka pukri ya ka ching em jongi bat bangin hun ha ka ching panyat ka bastat jome ha ka ching em jongi ka ban man laga si te tangki nei kintin ke bakhandian to blem kur khu yangi nakabanta ka buram jongu amen bat haswa bangin panwa iya ka ne ka jing sekri ka jongi te tongin ya duai mat ngan kur khu panwa sandan aingu yeme ko tribe e ha ka ne ka por namal ka ne ka por ka ba kodor ka memela bu ka ba mela ayangi bingila ban ya kren ban ya selok ban ya phliu jingmot ya ka tin ka ba em go jome hoan atroy ngati ba ka shekri jome ka bet ya sumbai jome apdangi jingtla apdangi jingduna henre aple ngati ba melong blei jong ka bor uban penshai uban pen sngotu yegi jingmot badum jongi baro kerkhu yega ne ka por ka belong ka por ka ba kodor ka bingila ban ashmi kerkhu ingi bai bas ngau bas ngap ya ka tin go chome bau man sim jong me under pensai kedar hagi donut ki changi khnang bangin longi bejap kumba ka balang Philadelphia ka job yegi bor ki jong saita pangiru ngin job yegi bor troitan daga tin go chome namar ka tin chome ka long ka atiar ka bangila ban yang manile persya yigi sum ki ba meding ki jong soita ai boring ikan ra be ye bangin la ban bat Skhem jaga ta ka bangidan ga long ka tin ko chome ai boring i bangin bat Skhem ye ga jinget wat la dal ngidon apdeng sibon ki jingkla jonga ne ka chingem
Try me long over crow, ubala, ban yarap yangi hakipor paro. Ban yakine parong ipan gi deman gi khot kyrpad. Haga kyrtang ke jong Jisu bolong no pen emu jangi. Batu da ai ru baga jing ai ke jong Jisu Kristu botrai. Ka jing ba ke jong bleu pa jong i bapneng. Rungkat bat ke jing selok ke jong men si bakut. Bagi ne lai we kin shong kin sa. Rungkat lembat ka Jingiaseng Kynthei KJP Synod Sepngi. Rungkat ru lembat ki balang ki bapher baro ki badan hapo ka Jingiaseng Kynthei Assembly. Nado mentah sudu ata ba bom juk kudro. Amen.